kum kawai kasinjam ban buat din ya kathong balabu kerpang ha kabayadai bat ka jingri jing sumar ya kiwa kibadan ha kathan umroi khamtam ban yadaru ya kidok ha kiba im ha kawa umroi hinen kasingi kan yotari unai weng kinong yalam jong sunjuk kirang basnong ko umroi umiam area kilalik jurib ya silinter jong kawa umroi ya kabalas dang nadu kasnong umroi pelun terter lalam khamat ya kani jing jurib da uba sen thaba kumu chairman uba bandari rentethyang vice chairman uba pb seliang kumu secretary na lord kiwei kinong kitkam kasunjuk kibadiru kirang basnong jong kisnong Fair. Ha kani ka jing jurib jongki ya kawa umroi la champen ban ya ka jing sonio ka bajor tang namar babun kipat ba bat kiriu shimet kim shim lakhen ko setia ya ka te kawa ha ka babun na kiripat ba kilapen kalapen ban ya kani kawa kum kawai ka chaka the chaklia bat ka bapen sniu shikadai ya kani kawa umroi ha ka ba kiriu pat ba kijuprong kam kum ka umbam umdi ban sat bat kliang bat kiwei kinong kam ka ba kham sngsi ya kinong yalam ka sunjuk kirong ba shnong ka umroi umyam area ka long namar ba kidon ka thong mat pin kala ya kani kawa kum ka fish sanctuary henrei tang namar ka jing le khlem kor kiri pat ba kani kawa kala long penban kum kejaka the jakliam yang jongka sunjuk adin bagi ladap penjurip ya kani ka tolong jong kawa umroi tingi iba silenter jong kani kawa umroi gidon kini ki ying jong kitrai jaka ki balaya sna thmai menta tiga pasungsi kalong ba nakaliang jong kini kitrai jaka habaki sna ki ying kisem jong ki ka khendo ki jabok jaban ki pentut lut jakani kawa tina kaliang jong sunjuk dangsian gidang dap ban pelong ke jengilang ban lesim ya karai bayar ni kawa ngit penek pensa hamtam gi do wa akabana do nanti na pelun terter ha do po nora ni mut ban pelong ka kum ke century ka fish century te ha bang i lang ba kini ke jingle jo ni trai jaka ban penjobo ya kan ni kawa ka ba tut lang ba kan ni ke jaka ngi iba kan ni ke jing tumu ke jingi le se kan nomor long tin kata daun kali jo ke sunjuk iwan ban jurip bat ngit sapa ke jing tho cakini kita jaka bakin ya buram lam ban penek persa ke jing khut jing suba jo kan ni ka Mei Mariang hamtam ya kani kawa umroi kumba ke julong bersekata ngimpa apa kani kawa umroi kan kelalong kum kawa umkhra kaba tut ke jabok jaban ka bangimla nyu tangsu ti haswa apa kini ki kinja ngaleng juga sunjuk ngi simkia do kata-kata bat ngi panru ke jing kristian jong ki nong song sinong jong ane kedong kathan bagin ai ki kemen ki kadiang rengkat bagi darwa sinong bangila bandrat nengkong ya kani ka jing temu kaba sendiu ke jong kini kitrai jaka ki ba pen hap iki jabok jaban bat yaki nyut kinier sakadika wa ka batut sinter sakadika wa umroi par ka bahap ru sepo wa umyam kita ilong kadang jongi tinggi kentu yakini kitra joka bakit simkia halor kani bakit sobha ban ai ka cooperation lani ke jing telang bat ka sunjuk kirang pak sindong umroi umyam area ndak menta ban penkhoi ya kami mariang hakini kisgi ki por ke menta